Halo, minta ke step nga wan hang ni ban pidi api ya kane ka ksat ke ka falls kane pi ini ka falls mga penihang ni kane ka falls ka batuj na ka wa hen ka badai na ka borderland jong ka thang kharang area bat na ka laitera area de bat na kanika falls lu kadon ha kanika area lightly ki falls ini kadai ka ksat ka baningkong hadien buat pat kane ka ksat ka baar ka bawan naka ksat jong ka pedang ka pedang wa hen ksat pedang wa hen kani kawan ka baar bat kabalai pat kadai kadai ka ksat ka balai na kane ka ksat ka ba ningkong du na kane ka ksat ba ningkong du kadai ka border ka ba kadai ka border area ka borderland kini kadai border area borderland jong ka thangkharang bat bat ka bahap hang ni halai tera ka bahap hakajing sensyar jong usordar jong kahima sabar di kane pat kaladai ka batut na ka area ka bahap ha kajing sensyar direct tang jong usordar jong ka hima sabar bat ha kajing pek jong urang basnong jong kane kalai tera bat kane pat kadai ka ksat ru ka ba tuj lang hin na kane ka wa hen pedang jong ka wa hen de nga karpat ya pi ki pai ba lada pi kwa banwan sya kini banyoi ya kini ksat baro lai tali ksat kadai ba pinwan banhiar ling ba sya koram ha motrap tenaga koram ha motrap sawan kieu sya ni saneng nakatuka kieu nang tunaneng nakatuka lenti ke ban lek mga dia ban batay nakatuka No Man's Land River bukan No Man's Land Falls di kini te gidai kiksat hen river the three falls river yo i jing itanat baningkong bano naka direct naka borderland jong ka wa hen kane ka baar kadai ka pedang jong ka wa hen pakatai ro ka balai kadai ka bo ka bano ana ka pedang jong ka hen dikini pat kane ka ba ningkong bat kane ka baar jong ka pedang kadai ka bahap hapo ka jingpet jong rang basnong hang ni halai tera de nga karpat ya pi kinangwan pekai lada pimpat tip namar kani kadang dai kasin jonga pen iya kini ki falls da pimpat tip da piwan hapo koram ha matrap sakali ken ba pinpai sa ni kawa kali na kicu kinong up hang thi hapo ko ramha hai kidan kini ki falls baro lai teli ngan sa kinsa batai ma pet katut baro lai teli kiksat kidai kitut ha kane ka wei ka wa kan ni kadai ka wa kan ka basna baro lai teli ki falls kadai ka batut ha du ka thi ka No Man's Land River and No Man's Land Fall te kani kan kala dai ka No Man's Land River and No Man's Land Fall katut cha du ka thi ka katu ka ba la dep ban batai mangah ni ti te tang kata ku blai sibun